benta ka jing syakri bekerpang jongki pulit. Vice President Jagdeep Dhankar ulapin pau bakari India kadai kari kebelah kiu kamdei show ke jing pot sniu kebenang jengai hinre kadai kathong kebala aban pin urlong. Habakrench pang ke jing kiu jong ke India nadu usnem arhajar sau pohnyo ha ka Vision of New India 3.0 conclave ha nong ba Delhi ulapin pau ia ke jing roy jong ke yok kakot. Ki jing tei ki jing kiu ha ki technology layaro da ka IMF bat ka World Bank Udhankar ula banjir ru ya ke jing don kam jong ka jing tre kam ka bashai bat ka jing kit kli. Da ka bekentu ki nong shong shnong ban pediang ya ka voice for local. Ula pin pau ya ka jing sokhya halor ki jing pinthut ha ki yeng dorbar thau an. Da ka bapin ksan bakadei bansa kum ka jaka banyatai bat perkhat sani om ban pinthut. इसमें हमारा सहयोग है साधारण बात नहीं है in a nation of 1.4 billion people such kind of technological penetration adaptation and accessibility this reflects vision of the Prime Minister Narendra Modi याद ताजा है क्योंकि आज के दिन मोबाइल सबके हाथ में है कभी 2 निर्माता हुआ करते थे और हम आयात करते थे आज 100 से ज्यादा निर्माता हैं हम निर्यात करते हैं Ka Menteri ka Sarkar Pering Keberikmi Ekaternat Women and Child Development ka Annapurna Devi Kalalit Sharibhoi District Banjurib ya ka jing penteri kami ki skim Sarkar Pering halor ka kot ka khya jong ki khenna ki jing pule ki khenna bat kalat kamai Kalit jingo iki jaka ki bakongsan kum ka Primary Health Center haberni hat bat Aganwadi Center hasaiden hanongpo bat yakren bat ki kime ki khenna bat ki self help group Ka Devi Kalayaro ya ka Early Childhood Development Mission jong ka Meghalaya bat ka Safe Motherhood Scheme jong Menteri Rangba ka Jilla. Kala pentikna ba on persyang ban penyar ya ka program Supplementary Nutrition Program SNP bat ke Integrated Child Development Services ICDS syakishnong ki baduna ka jing syakri. Kala penkut ya ka jing let jingo da ka jingelang jong ka jing pi benya halor ka jing ya chaprang jong kini ki jing tmu. होगा या फिर सीधे प्रेजेंटेशन पे चलें मिशन है मिशन के तहत चाहे वो बच्चे हों महिलाएं हों उनको बच्चों के जन्म से लेकर कैसे उनको आगे बढ़ाया जा सके 5-7 डिपार्टमेंट मिलाकर ये एक मिशन के तहत काम कर रहा है ये बहुत अच्छा प्रोजेक्ट है और हमें लगता है कि इस स्टेट के लिए बहुत ही बढ़िया और ये आने वाले समय के लिए बहुत बेहतर होगा यहाँ राज्य के लिए Mentagaski uba EDG Kharbani klem kanu ke jing persya ulasha ajit kum ukertong ke UDP na ke bentaka umsning constituency ha ke election MDC ke Banwan. Ya kani ke jing pen bena ha ke jingelang ha umsning auditorium hall ha ke balai shim benta di ki hajar ngot kinong kershan ke UDP bat kinong yelam ki bahakmat. Ki bakuntup ya u Sunshine Makri President ke UDP umsning constituency ka jingelang katmu ban pinbet themai ki seng ya ka seng bat ban pin klan ya ka jing don jongka da ka jing snotho jingmut ka bas kem habreng kinong yelam bat kinong kirshan lara ka kerteng jong u kharbani sha kinong yelam jong ka district bat ka jilla kum ukertong jong ka seng parti UDP ko mangitren kamdesh ko parti ka ba mende Kepada Cipor, mereka lagi ke parti ke Melaya yang bawa rupa apa beliau senam kenti. Dia kita kadau yang pakai ke parti kepada Naurem. Warga Cipor ijing ko yang ke parti UDP dan dari ke parti UDP kadang yang senam harus bini bisni di bawah. Unaba Bhattacharjee President Jongka Meghalaya Cricket Association ulasha thung kum ka team kum team manager jongka Indian Women's Cricket Team kabanselong ha Australia shwaba unmi u Bhattacharjee ulalet jingo ekamadan jongka Ribhoi District Cricket Association RBCA ban kitbok kit riang ki samlai lekai ki bedang penkre na kabenta ka lumpung lekai ki bansawan ka RBDCA kala penkup burom yo u da ka jingkit bok kit riang na kabenta bathamai jong u
Hakajingalang kablation benta dikiri upau khmat berkuntup yu Presiden ka RBDCA u Ronald Kharkamni. Also a team game, and I think this is one aspect which you can learn also from the Reboy District Cricket Association. But Renault and others, they have contributed and sacrificed so much. We have been there together for over 15 years. We have also gone through the hard days. So now you have to commit, work hard. Nothing comes easy. If you want to play for the state first, then maybe for the zone, the country. UMLA ko nongpo u Miralbon CM mentakasngi ulairo egajing persang jong ka sarkar banyakun persha egajing ma jong udrok. Henry ula banjur ya kajing don kam bandon ki rehabilitation center ki bakham dunador ki balapenya da ka sarkar. Namar babun ki jaka sumar shimet ki long ki baramdor bat ka kta ki long yeng. Uba CM ula pentip ba dangshen ulai kendo yu Deputy Commissioner ka Ribhoy banyakren halor kalat banseng ya ka rehab center ling ba kajing tmu jong ka corporate social responsibility CSR. Ukermen ba onla banpa yak Shaki company ringkat bat kijing tmu bakatei ka jaka sumar kantri kamno house nam arjar arposan arpon rio. UCM ula kedoru ya ka jing toket jong ka sarkar ki badang ya chakmat shapangki rehab center shabar ka jilla Henry ula ong ba ompat yo jing tip ka batikna hado menta. Means to send a proposal through CSR project to have a rehab center in Ribhoy. This matter has been taken up and we have entrusted and instructed the Deputy Commissioner of Ribhoy District to send a proposal through CSR in different corporate house, and now it is in a pipeline, and I hope very soon, not within this year, now it's about to end, by 25-26 I hope it will come up and will have it's a one step towards a better tomorrow. UMLA ko nongpo uba Miralbon CM ulapin bana ya ka jingya shaprang jong ka project na surok nongpo umden Sunapur. Kabatmu ban ai jingmentoy ki shispa sanpo hadu arspa teli kishnong. Uba CM ulapin tikna ba ka benta ka beningkong ka bakentup ya ka jingjngai ka ba arpo kilometer nadu nongpo hadu umden. Kalayo ya ka jingmenjur jong ka bor ka baya dekmi bat ka jingpenmang ka ba saupo khandai pon sanpo lai klur tingka hapo ka Pradhan Mantri Gram Sadak Yojana. Ka jing tap tender na benta ka ba ar kata ha umden sya Sunapur ka ba laipo pra kilometer kan sedang hakashiteng jong ubnai no pra. Uba CM lopen pau ya ka jing songu ya ka sarkar jilla bat kubur ya ka jing angnur jong ki pat ba ban pendep ya ka te ka surok. 3 kilometer, the state government has accord administrative approval and sanction for an amount of 49 crore 53 lakh 70,500 rupees, and the length of the road is 20 kilometer. This the sanction has been accord since the month of October, 10 of October 2024 through PMGSY3 batch 1, and for an amount of 47 crore 20 lakh. That is the amount that has been sanctioned. And for the second part, from Umden to Sunapur, the tender also has been called, where most probably by first week of December, they will be awarded to the firm or the contractor who have fulfilled all the criteria. Laple ke Governors Cup Golf Tournament arajar arpausau Hamadan Golf Links mentagasngi. Hakabalation benta daki shispa arngut ki nong elekai ki bana Delhi, Mizoram, Manipur, Nagaland, Assam ban Meghalaya. Lapan long yakani ke Lempung da ka Shillong Club Limited ha ka jingis no oktilang bat ka Shillong Golfers Association bat ka IIM Shillong. Yakani ke Lempung lapile da ulat ka jilla UCH Vijaya Shankar ha ka balai don ringkat u lang menteri ke sarkar jilla uba ALHEC bat kiwe ki hek ki han. Habekren bat ka DD News u Atul Kulkarni ubadai udukot jong ka IIM Shillong ula banjur ya ka benta jong ka ni ka Lempung ban kintiu ya ka jing ya hapring ka kam bat ka jing im ka bawan ra lang ya ki nong yalam jong ki company bat ki nong ile kai golf nakathan. IIM Shillong
to invite the corporate leaders from across the country to join the Business Leadership Summit and, as they say, the work-life balance. So beautiful weather here in Shillong and the wonderful golf course that we have gives them a very, very different experience. So this is a golf tournament which is called Governor's Cup, and we have the local golfers from Northeast region and the corporate leaders coming from different parts of the world and different parts of the country. Hadin palat shisnem jong ka jingikin at ka bajur ki school bat ki college Manipur ki la plebyang hadin baka shongsuk shongsan kelas dang wan biang hadin ka jingikin at ka bajur hai Imphal. Yakani karai lapjang sobha di ki kimi ki kpa bat ki samla pule kabalawan ra ek jing so shngan hapdeng ka jingikin at ye pher jat bin riu ka badang yai beteng hapdeng ki kuki bat ki meite kabala pinthut ya ka jilla. Kajingikun kabasau jong ka Lumpung FIDE Chess World Championship habring udiu Gukesh ka India bad unong bad ya kanam la do jong usnem balala uding liren kalakut no habring kajingya khat hinin kasngi ha Singapore. Kabapinlong ya baro arngut kinong ile kai ban khurmar arpon ugukesh ulayo shi pon san pon ha kajing ile kai kabalai da kabajob ya uliren. Ubadang ya da ya kanam la do jong u. Kani kalumpung ha kaba kakusnam kalong R.san million ka don kam yo unong ile kai ban poi shaka hinyo .san pon na ka khatsau ha ka jing khun ban yo ya ka nam la do. Minta usnam kadai kasien ka baningkong ha ki shispa lai phoprasnam ba arngut kinong ile kai na ka do ba Asia ki khun ban yo ya ka nam la do. Minta pat ini pet ka jinglong jingman ka sun bneng ha nong ba Shillong. Kajing khat kalong kandai 0.0 degree Celsius but kajing shit kalong khat kandai 0.pra degree Celsius. Kajing skam ka hau kalong hendriu po pra na kashispa men step but pra po hendriu na kashispa jan mit. Kasun beneng kala banrang but kala ru bandon kajing dum loo kendo kabamalu malah ki katu kat ni ki jaka. Shawin poi shabukut jong kutup kubor ni pet biang sa shisen ki mat ki bakongsan. Yashim benta Menteri Rang Badu Kari Narendra Modi hakajingilang jongko All India Conference of Police Chief Habubaneshwar. Ong Vice President Kari Ujagdeep Dhankar bakajingkiu ke India kan urlong nadu usnem arhajar sau pohonyo. Jurip ke Menteri ke Sarkar Pedeng ka Annapurna Devi ki skim Haribhoi District. Syajid ubah Edi G. Kharbani kum ukurtong MDC ke UDP na Umsning Constituency. Badweru MLA ke Nongpo daki Rehabilitation Center berpenyat daka Sarkar banyukun persya udrok. Tiparlok katung ilapoi syakabukut jong kutup kubor jingi menta ke janmiat hadup Indonesia Malaysia kesngi kuplay piparo.